Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ni pediang supai pi barok syaka bati CTV rengkat bat kimat mentah ke janmiet sengiyo umni ke arusan Tarik Rymphang arajar arpun rio. Ni sedang dagimat Khubor na ke Jylla. Hadin ke Jylla jong ke kunhun menteri uba wailat miki Syalau menteri sarkar Jylla bakmi yak tanat ke koit ke khia ulaya tu baki doktor giduna bah ki PHC bat ki CHC ki badan ha Kylleng ke Jylla barok kuwe. Haga baya day bat ke jingklat kendit jong MP ke Shillong Parliamentary Constituency Dr. Ricky Andrew Jones Singkon uma wailat ulaong ba ka kaipot kepala yo na ka jing toket ka penpau ba tang hapo san na ni new minute ka EMRI 108 kala yo piang ya ka phone call nrei tang hapo khendiat minute la pentip ba yau Dr. Singkon la penkit hino da ka kali shimet. Hagoi pat Kylleng ka District Medical and Health Officer jong ka East Khasi Hills haga kai pot toket bala pelong ha CHC Moyong laong bala syemru ba u doktor udon barok sisngi hapo ka CHC tat hado ka por sau beje janmet bat nalor kata ki nurse ki badan haga kamram kila ajing sumario Dr. Singkan da ka jing betha jong doktor. UMLA Kamaurang Kenang Constituency uba Havingstone Karpran ulawan rakyat ke jingkli haying dorbar tawaan ke Jylla la katnu teli ke self-help group ha East Khasi Hills ki bakersyan la ni penslur da ke National Rural Livelihood Mission. Menteri Ketenat Community and Rural Development uba Susan Sotun ula jubab bagidon nyau hajar prapuprateli kiba kum kita ki self-help group bat barok kitrei laga jong ka kam jongki. Uba Havingstone Karpran ula banbiang ya ka jingkeli da kebaong ba balai tangki kentai namarba kidon shibun ru kishenrang kiba kuak bantau SHG. Menteri Rangba ke Jylla ula jubab ba ka NRLM ka daitang na ka bentaki kentai bat ma uru uyok ka juk ka jingkeli na kishenrang kat syaba ulek ba balai tangki kentai bat ya kani ulaong ba ka sarkar kan pek ya kilat kilenti kenang ba kishenrang ru kilak bantau SHG ban yok jirap na ka sarkar. Halor ke jingkeli balawan rakda ka MLA jong ka Gambegre constituency ke Dr. Mehtab Chandi A. Sangma ka jubab jong menteri ketenat ka koit ka khia jong ka sarkar Jylla ba wailat miki Syalau ulaong ba ka Jylla ka dai bawan nengkong hakari India barak kowe ha jingdon ginong pang HIV AIDS habakhen na hadu ukelan kot arjar arpun rio kala palat ya ke shipho hajar ngut tam bat ki bala yap na kani ke jingpang hagi shipho snam menta kiladon news pa sau phundai ngut bat ki babun na ki ba yap ki dei na East Khasi Hills district. Kajing yang langkon hon menteri ke sarkar Jylla kara ajing menjur ya ka Indian Institute of Public Health Shillong Bill 2026 kenang ban itu no ya ka Indian Institute of Public Health Shillong kum ka State University. Unong aiktin ulaya tu baka jingon ra jong ka sarkar ya kani ka ain ro kalong hadin ka jingklat kendit jong UMP ka Shillong Parliamentary Constituency Dr. Ricky AJ Singkon. Uba Adelbert Nongrum, MLA ka North Shillong Constituency, ulaong baha ka kaipot jong ka expert committee kala ajing mun ba dayban penek baik da ka jo ka reservation policy kepala penteri kam nadu usnem khat khandai spa new puar. Uba Adelbert ula pun pau ke jing sengolengo baka expert committee ka klempet ya ki mat ki ban pensyong nongrim nrei ka simpen ban na ke jing bun ki bapa ya ke jing ai jing mut bat lada day baka lapen benar lupa bakan sim na ke jing bun ki bapa ki nong pa ya ke jing ai jing mut jong ki kindon da ki lakngut nrei ki bapa syaka expert committee menta ki don tang da ki spa ngut bat ki bapoi syaka public hearing na benta kani kamat ki don tang shispa sangut.
Haba jubab ya kejing keren hayeng dorbar tauan ke Jylla halor kamat ke bayadai bat ka kaipot jong ke expert committee menteri rangba ke Jylla Konrad ke sangma ulayatu balapan jingmut nagi babon kiri shimet bat ki kenhon bakin pa ya kejing ai jingmut jong ki halor kani bat ki don syihajar arf sautali kejing ai jingmut lengbak shiti ki email na Kylleng ke Jylla. Ulai itu bala pelong ru ya ka public hearing ha Shillong, Jowai, Tura, bat ha William Nagar. Udanish Abrar bala syak tungkum u observer jong ka Jylla Meghalaya na ka benta ka program ka jingpen thamai ka seng ya ka bala tip ru kum ka sanggatan Srizan Abhiyan lani ka organizational revitalization drive ulapoi hamairang bat bansa ha Eastern West Khasi Hills district kumba Shiteo tam bani kendo ya ginong yalam jong ka seng congress yaki kenhon baper yaki nongshong dukan bat yaki pait ba nongshong snong ban tuat jingmut sepang keseng congress bat ban ya peliu jingmut kumno ban pentmai ya keseng congress apo ke Jylla Meghalaya bat ban yo sngo nagi pait ba u ba biang ban long kum unong yalam hapo ke district. Kaseng New Trap Integrated Territorial Organization kalalek ban ujor ejahar sya Sadar Police Station persya yau Sunil Diodhar hadin. Bakala sapriang ka video jong u kaba ula keren jot ya kanyam Kristan hakawai na kejinyalang balalong hasnong penter hakatahan penursla ya kabala tip kum ka National Indigenous Faith Conference. Ka Nationalist Congress Party ru kalamudui da ka ejahar syaki pulet ka Sadar Police Station persyayo Sunil Diodhar unong yalam jong ka RSS bat u National Secretary barim ka BJP halor gajing kena baula keren ben persya ekaniam Kristan haka wei gajing yalang ka balalong haka snong penter penusla dangsyen. Hagajuk benta gidkot ka New Trap Youth Council kila thang ya dorten shop jong unong yalam ka RSS u Sunil Diodhar balong ru u National Secretary barim ka BJP hakmat ka office tray kam jong ka BJP ha Shillong. Kidkot ka New Trap Youth Council harengkat kejing tok penrem bat ban pertaru ya sur penrem persya ya unong yalam ka RSS u Sunil Diodhar kila dawa ya ke sorkar bagadai ban le da kapateng persya ya Sunil Diodhar da ka bakno bagi jingkren kijong u kilong kum ka jingwan ra ya ka jingpat jingpra bat ka jing per jingmun apdeng gejai ben riu khasi hagane ke Jylla. Kinong tray master role gila IT da kajing talk show director ketenat agriculture ba Esrani da kajing kerpat ya kene ketenat tray kam jong sorkar Jylla ban tau no ya ka agriculture master role workers welfare board kenang ban dupla ban penurlong ya kajing mentoi bagi nong tray ki day hok ban yo ka Ruby Jain kalong keme ke ba kren ben yaki laingot ki kena Arunachal Pradesh ha kajing yania hapdeng jong ki ha Malviya Nagar ha Delhi menta kala syakem ki pulit ke Delhi kila pentip bahadin balayo pediang ya ke ejahar la toket ya ka ha Malviya Nagar Police Station katkum ki kendon jong ka Schedule Caste and Schedule Tribe Prevention of Atrocities Act. Lapha ya kene ka kes syau Assistant Commissioner of Police ban tokit benia bat ka jing tokit dagi officer rangba kadangnyai. Hadin balayo jing tip bagadon ka jing klong mau be ain daki brio na ka Jylla Assam hakawa malidor kabadon hapo upur usam jong Jylla Meghalaya ka Khasi Students Union narpu circle hapo ka jingyalam jong president uba Panwal Tongper bat u General Secretary uba Uni Muksor kila laphi daladi bahagajing hiar jing jurip hnin kesngi hagajing toket kaba benia na ginong tray kibadon hangta kila pla badai wei breu belatip kerteng kum u lisu terang u badai u karbi u basa hakasnong malidor ha Meghalaya u bala aibor ban klong mau nakawa malidor.
Ka Archery Association of India, kala ban shed ha ka Archery Association of Meghalaya, ban penlong ya ka NTPC Khelo India Northeast Zone Open Archery Tournament 2026 hasai Nehu Shillong ha ka ba kindon shispa arpun ringut kinong ilakai na ki hinriu tali ki Jylla ki bani simenta ki bakentup ya ka Meghalaya, Arunachal Pradesh, Assam, Manipur, Sikkim, bat Nagaland. Mentang ini pai sikimat Khubor na Kylleng kari. U Vice President kari, u CP Radhakrishnan, ulami banlet jengo arsengi kenti ia katem Kashmir. Ki head officer ki tu bau Vice President un hiar ha Srinagar Airport mentang janmien ban nang ni un salej ban samit ha log bhavan kabadon ha katain Chashma Shahi jong ka nongba Srinagar. U Chief Justice Jongkari India u Surya Kant negas niu lapun pau jing si halor ke jing kedau shpang ke jing bamsap hakatanat bishar haka kot pulih social science badang shupen mi mai jongka class 8 daka National Council of Educational Research and Training. Ka MP jongka seng Congress ka Priyanka Gandhi Vadra. Kalapan pau ka jingkermen bau Menteri Rang Bado jongkari Narendra Modi unra yakamat halor ka jing penyap pathar ki hajar ngut ki senrang kentai bat ki kena ha Gaza. Hakasngi ba un salek yo kejar sya Israel bat bandawa ya ka hok na ka benta jongki. Kajing yakan at kalanang jur hagi benta ka road duriau jong ka Chennai kat ba ki nong tong dok ha na ki khat artli kisnong ha pedeng ka Ayodhya Kupam ha Triplicane bat Srivas Sapuram ha Santome kilapan kre ban pelong ya ka jing ki ka ba he ha ka janmiet jong ka Tarik uleber arhajar arpunri. Menteri Rang Baka Assam Himanta Biswa Sharma nekasni ulaong baka jingdawa kepala slemba ban penduna ya ka jingkamnya jongka sor Jorhat Khamtam haka barwa charali kaba bun briobha labu ban penbek da kaba pli ya ka surok thamai kaba penyaso ya ka barwa charali syaga jingking bhog doi. Ka Anti-Corruption Bureau negasni kalalek ban khenra ya ka yeng jong police inspector u Vijay Chaudhary ubadai men jong u sembut menteri rangba ka Jammu and Kashmir u Surinder Kumar Chaudhary halor ka kes jingdon jing ha ka nongba Jammu. Kawai ka kenhon kabala tip kum ka Tarik Taliban Hindustan kala shim ya ka jinggit kle halor ka jingsha penyap padang shen jongki pulit ha kawai ka border outpost ha Punjab. Kani kala penlong ya kitanat wat bnia ban ngej baki don ki jing persyang ban pentut ya ka Punjab leng baki kampentrin. Arngut ki shikpa shikon kila syakem haga baydai bat ka jingsha siat kepadang shen haga thain ti Jylla jongka Kolkata. Layatu ki pulet. Kini ki arngun ya ki balatip kerteng kum Muhammad Salman bat ukpa jong Muhammad Anwar. Kila syakem ha ka porman step menegasngi balang katba kidang persyang ban pet na kinong ba. Ki pulet kila kurup ya kawai ka suloi, kawai ka magazine bat arteli ki kuli ki bempat Pyrthei na ka metchki. Haga jingyo kurup bisa kaba hetam da ka Vigilance Department jongga Odisha ki officer jongkane ketana negasngi kila lap ya ka pisa kaba sauklur tengka na ka yeng jong Deputy Director of Mines Katak Circle ha Bhubaneswar. Mentang ni pai syakimat Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. U President jongka United States u Donald Trump nin ka mates ngi baar ulapan benamba ka Amerika kala saki ya ka jingkala tangha ka shisnam hapo ka jinglong nongelam jong u da ka bayatu ha ka Congress ba kari kala yo ya ka jingkala ka ba 4 ju yo I menoro.
Presiden Jonggari United States Donald Trump ulapan kan mau biang ya ke jing ong jung ba pen kut no ya ki prateli ki tma bat la ong ru ba laipusan million ngot ki brio ki ba la ong ba menteri rang ba jong ka Pakistan jin dalayap la da omdei namar ka jing tuklar jong ha ka operation sendur jong ka India ban hiartma persya ya ki leno haka sngi rakhi ka South Nam jong ka jing hiartma ka Russia ya ka Ukraine ka General Assembly jong ka United Nations kala kershan ya ka jinglong trairi jong ka Ukraine bat kala dawa ya ka Russia ban senge no mardor ya ka tma hadin ba ka India kala ya so lang bat ka United States ban kiarna ka jing long ka United Nations ban yatep food ka jing hiartma ka Russia ya ka Ukraine kala kenjo South Nam ta ka sngi hakaba kam shimladon kano ka dak ban yu ba ka dei ban punkut no ya ka jing ya kan a Secretary General jong ka United Nations Antonio Guterres khot bat wer ya ki ri ka Pyrthei ban kershan ya ka jing punkut no ya ka thma khnang ban ngonra biang ya ka shongsuk shongsan ha ka ri Ukraine Kadbau Menteri Rang Bado kari India Narendra Modi sedang ya ke jinglek jengok ke ba arsngi syakari Israel. Presiden Isaac Herzog penpau bagi pajba ke Israel ki khmilen tiban pediang sngubhaya Kadba ke jing tombor persya ya ki riu pajba kalanang jur hakeleng ke Jylla Balochistan. Kawai ka kenhon yadaya ka hok long brio man brio hne kalami syakmat ban penpau pajba halor ka jing syak penyap ki arngut ki riu pajba bat ka jing jak klep prangut ki weipat ha keleng ka Jylla ha ka bala kenok ba lele ya kani da ki sipai jong ka Pakistan gitu gilong kimat ko blai